Ni ai ka buram ka jingo bat ka jing yaro tang ya ublay ubade hok ban yo. Rai kublay biang yapi sachisen pat haka kerteng ka jong Jesu ubalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde. Ngidwai bau blay onda kerku biang yangi da ka jinga slok jongi na ka ktin jongu hagane ka por ngin pteng biang ya ka jing hikai halor jong ka tim ka jing pendon kam ya ka ktin amen haka Bible ngilayo ban pelik jumut lengba kini ki art liki sonde ki beladep yeki katu kat niki benta ki badonkam syapang kakten amen haka nongrem jong ka Bible lengba jong ka history jong ka balang ngisem baka jing pendonkam ya kakten amen kambon sinhi la pendon kam yaka ha ke benta ke bakut jong ki jing duai but utaw nong to history ba kraw u Josephus u ong bakani ka jing pendon kam kumta kalong halor jong ka nongrem jong ka jing hikai u Jesu yaki senran banduai kabang iong ka jing duai utrai namarba haga gospel kat bakum u Matius haga tok lenong ka benriu haga bangi puli syapang kata ka jing duai ka bau trai u hikai ki senran la penkot ya ka jing duai bat kituki kenten keba kren syapang kahima kaburam bat kabor kabalong ka jong ublehi naba ka jong be long kahima kabor bat kaburam ru hala kerta amen kumta kakut katu ka jingduai kabangitip kum ka jingduai utrai pakadekan ni kabala pendron kam haka history jong kabalang Kristan ya kaktin amen ha kibakut jong ka jingduai hanrei hakibas dang jong ka spa snem kaba arpo hakisnem siajar kendai spa iwei hado siajar kendai spa sao kadon kajing ki haka history jong kabalang kabalatip yaka kum ka holiness movement bat ringkat bat kata kamtam haka snem siajar kendai spa sao kadon ru kata ka Azusa Street revival movement bat kini ki movements ki wanra ya kerukom ka batmai ha kerukom pendon kam ya kaktin amen ha kabala pendon kam ya ka omtang ha kabakut ki jingduai nela syam bala pendon kam ya ka hakipor bau nong kren ai ya ka kubor kaktin ublay ha kabaki pailang ki perta amen bat suki-suki kajing pendon kam ya kan kaktin amen kam dai su tang ha ka bakut jong kajing duai henrei hapdeng jong kajing seng lakalong lengba kajing alam jong nong yalam lene lengba jong unong ai ka kubor kaktin jong blay habo khot iki pailang ban ong lang amen hanrei
kabadon kam bangin pelit jimut, kam daday hakanu kapor ban ong amen. Ke kabangi, ni pelit jimut hakani ka jing hikay kalong. Ya ka jingmut kabajaliw kabadon haka. Langi pendon kam hakabakut ka jing duay. Ni hapdeng jong ka kubor. Ni hakabasdan jong ka kubor. Lakalong hakanu kanu karukom. Kaday kajing sutho ya kajingmut kabadon haka kabawanra jingkerku yangi habangi pendon kam ya kakten amen. Ngira batayru ki katukan ni kijing pendon kam haka Bible syapang ka di kakten amen. Ile tho syapang ki sautli ki sang ki ba pendon kam ya kakten amen. Haki benta bakut jong kini kijing ruai sam. Kasam kaba saupo way, kaba nyopo ar, kaba prapo kandai, kumjuru kaba chispa anrio. Ili ato ru syapang kajing pendon kam, ya kaktin, amen. Haka kitab kaba kadut jong ka Bible, ka kitab jing penpau, hadok san sin, na pendon kam ya kaktin amen hakadeka kitab jing penpau ngila patayru katu katne basyapang ki jingmut ki badon haka kitab u Isaya kumjuru haka kitab jing penpau bai kaktin amen so tho ru yaka nagapang jong ublehi ubalong utenrai jong kijing sisha baro bat ngisem kantam haka kitab jing penpau lai kadanong kadkot kabakatsa balaong ya ublehi kom u amen utaken ujing sisha ubayay ne bom jukut kumta prabangay kini kie kabangi persyang ban soto kirap yangi habangi pendon kam ya kadikaktin amen ni pendon kam nakataka pangjong kajing soto yaw blay ubalong utenrai jong kajing sisha bat ke kabaya day bat unu blay kaday kabangi ong amen namar nakaktin Hebrew ngila batay hakini ki sondi ke baladep lada batay bait ya kaktin amen katau ay bakan long kumta haki wepat ki kentin kamot ay baka jing sisa syapang utau blay ubat nabom jukut syabom jukut ulong blay uba sisa ubam jukla ay bakan long kumta ay bakan yaine kumta ngelayo ruban pelik jimut haki sau teliki sembok perkat haki niki ar teliki sonde ke beladep habang ibatai syuk ya ka jimut juga ketin amen tongin penkenau yaki habang iong amen katau bangi ngek bat ngi pediang babarok kabau blay ukren hakaktin jong u kalong gaba shisha bat kabam ju kelah habang iong amen katauru babarok kabau blay hukum yang i banle kat kum kaktin jong u ni day banle kumta klem dapan baglah kamut syusyuru habang iong amen katau bangi ong hi long kamon jong me au ble ni pendem ya kamon jong i hagamon ka jong ble oi habang iong amen katau ru ba ni penhun ya kamen sem jong i ha kijing penyat kijong belai baro ya kajik em jongi
Hakani pat kapor. Ngindon sa art likis sembok perkat. Kibangin pelik jumut. Bakini ki art likis sembok perkat. Kibangin pelik jumut hakani kapor. Kawai kan long. Nakapang jong. Kajing pendon kam. Ya kaktin amen. Ha ki jirwai sam. Bat kawai pat kan long. Kajing pendon kam ya kaktin amen. Kat kum kijing hikai. Jong u apostol Paul. Tong ini pek. Ya ka bentah ka beningkong syua. Kajing pendon kam. Ya kaktin amen. Haki kitab sam. Kadai kajing penbenar. Bangi ai kaburam kajingo bat kajingero tang yau bleihi ubadai hok yaka banyo man bangi ong amen ladapkin puli yakitu ki sautli ki sam ke bangela kedau man kapor pin shem Shwa bakan poi kaktin amen. Hakito ki jirwai sam. Laong yakiktin. Long balakarku ya utrai. Layai ban ye kata. Habarok sautli gitu gisam. Long balakarku ya utrai. Kadika jiong katau. Ni ai ka buram. Ka jingo. Bat ka jingero. Ya utrai ublay. Jongi. Bat pinshem. Kawan kaktin. Amen. Hadin baladap ong. Yakitu kikentin. Long balakarku yaw try. Kumta prabangay. Man bangi ong. Amen. Ni penbena. Lakalong haka jingduay. Kabashimet jongi. Lakaday. Haka jingas senglang pailang jongblay. Ni penbenar bangi ai ka buram ai ka jingo baka jingero tang yau bleihi batang ya uhi ubadai banyo haki wei pat ki kentin kaktin amen ka penken mau yangi balano lanoru ngim dai satiaban shim ya ka buram ya ka jingero shaladehi ka buram ka jingero kalong tang sya ublay batang sya uhi ka Bible baro ka way ka hikay ya ka jing sisya ba ublay don jing subha ya kitu ka ba shimno ya ka buram bat ka jingero shalade haga jing syakaktin jomblay ka hikay ba ublay nam ailat yano ublay yale persya ya kitu ke shimno ya ka buram ka badai ka jongu bakin shimno shalade te prabagit habang yong amen ni penbenar bangi ay ka buram ka jingo ka jingero tang syauhi bat habang ile kumta Hakin nongrim jong ka jing hikai ka tienu blay. Ni shem ya ka jing snobha no blay. Ublay u shem snobha. Hakita kiba ai ka buram shau. Kiba ai ka jingero ya ka kerteng jongu. Kumta prabangit. Habang iperta amen. Ni penbena syaka pertai. Bangi long ki breu jongu. Ki bala tau hakadur ka jongu hi. Bangi penbena syaka pertai. Baka buram ka jingero. Kalong tang ya uhi. Unong tau jongi. Play ubadon bor. Halor baro. Bat habang ilek kumta. Ngimat iki jingker ku ki jong play. Kaktin jong play ka kren syuk-syuk. Siapang gawe ka jing sisya. Baki pailang jong blay. Kimat ya ka jing don ringkat ka jong blay. Kata ka presence ka jong blay. Habaki pailang ki tip ban ai ka buram ka jing yaro tang syau ubadai banyo.
ublay usultanat bandon how to pailang ban pensngau ye kajing don kat jong how to pailang ubatip an ai kaburam ai kajing ro tang syau belaihi ubadai banyo hakiwai pat ki kenten habang isim ye kaburam shalade ye kajing ro shalade ngidono banmat ye kajing dorakat kajong belai ngidono prabangai ye kajing sobha kajong belai to belai diarap yangi bangin pertai kaktin amen da kajing soto syai bangit penbena baka buram kajing ro kalong tang yo belai ubadai hok yaka banyo kajingut kabaar pat kung mangilaong nakapangpat jong kajing hikay Apostol Paul yakaba ngiliat ho hakini kajing hikay jongi mangisyem nakasiti kabaar jong ush kinong koren kalanong kabaningkong kadkot kabaar po hakaba Apostol Paul uong ba kijing kular kijong blay barok kilong hoot bat amen kumta kamat kabaar habang ipendon kam yakaktin amen katau bangi penbena baki jengkular kijong blay kilong kibashisha bat baan pendep yaki klem bakla kijingkular kijong blay kilong kibashisha bat an pendep yaki klem don kano kajing bakla kata kajimut juga ketin amen kikular ublay baro ong Apostol Paul kilong hoy bat amen kilong kibashisha bat amla satya yaki bangimpen kelah kumta prabangai man bangi perta ya kaktin amen ngipen pena ya kajing suskem kabadon haka download kaman sim jongi bakita ki kular ki jong blay ya kajing im jongi kabangi sem yaki haka kaktin ka jongu kide ki kular ki bashisha ki bam donjing kelah ka beneng bat ka kendo kin leino handrai kita ki kular jong ka tinu blay yangi ki badon haka de ka tin jongu ken nom leino satya baka tin jong blay ka ong ndon ka weiru na kita ki kular ki jong blay kaban bakla ndon ka weiru prabangai man bangi ong amen kaman sim jongi kapan bena what happening kijing kijing ele kitma jong kajing em ke bawan man kesengi habang yong amen ngipen bena bangi syakriyo blay ubaki kular jong hu kilong hoy bat amen ki bashisha bat ki bam jukela la hateng ni perkat bau blay la kelet iki kular jong handrai prabangai totip yakene kajing shisha open dep iki kular ke jong ui kajing em jongi yaki ing isem jongi iki jing syakri jongi open dep kat kum gamon bakot jongu ndai kat kum gamon jongi but open dep ru hakapor kabadiang hon ka jong uhi kita ke jing shisha kabangi don kamban soto habang yakren syapang kita ke jing kular blay kiba shisha bat kibam jukla doble nyarap ini prabange habang pertai kaktin amen ngindon nya kata kajing soto syaikdar bangi penbena baka buram kajing yaro kadai kajong ublehi bat lano nginam sim yakata kapuram kabadai ka jongu mangin ong yaka bakadai ka jongi aro kapuram ka jero kalong ka jong plehi man bangi ong amen prabangai ngin so skem bakikular ki jong blay kilong ka bashisha bat an sa pendep yaki
hakaya kapor ka jong ublehi hakajing im jong pi bajonga. Doble unkerku ya kadika jigasulok nakatin jungu hakadika por. Banakabanta kaburam ka jong ublehi. Ngin ya onglang hang no bapidon ringkat bana. Amen. But amen.